Oke, mentangan kini hipi kamu ban apply nak menta ke scheme kinong rep nak ke PM Kisan scheme. Ni kau ni siap long ke bangi deban tip long ba ini ban tip ki jing dan kam ha ke be debat kanika scheme ka ba ngi dan kam ban tip nang kong kolong kijing dan kam kijing dan kam ha ke be debat ke PM Kisan scheme kolong scheme norap kemudian kong kolong kadur spot jong norap nang ta baar kolong kaipik kadur tebut nang ta ke passbook depan zirok ya ka page ke ba ningkong du badan ki details jong norap nang ta dan kam saka nika certificate ka land certificate na urang basnam lani itu ki badan kedulir kilaban submit daka dulir jengki te nang tangi don kam ru yu mobile number akapor pengi don kam ni pendap ya ka form online nang ta ya kini ki dokumen barok khoj ki ki nongrap ki deban le self attested kum ya ka dur tebut bat ka passbook ki deban self attested kini gilong ki jing don kam ki bangi ni deban long ready haswa ya ka ba ngin apply ni deban scan lupai ki po komputer ya ka dur passport ka minimum size kedai arpu kibi but maximum kedai sispa kibi tenam ta kini ki dokumen pat ka dur tebut pat ka passbook ka size ka maximum size kedai 1 MB lembat kenika land certificate ru kumjo tengin sip lupa ya kini ki dokumen barok khoj hapo ka kerteng jong uta u nongrem ha ka kerteng jong nongrem te khnang ba insuk ha ka por ba ngi apply te menta ban apply nam ta kani ngi de ban let sheknika ka website jong ka government hi ka e-district e-service ka badai mac e-district.gov.in mac e-district.gov.in ma kani ka mac e-district.gov.in barhang tu pan ngin lai ha kani ka benta bong sign in teladang impadon ya ka account ni ki barang thamai ngi haban like nang register here but itu ki don tadi ngin type back you email ID hane ban ya ke password hane ta dengan type ya ke bade ke jong entari kini captcha then login after login ngin lek nang ne bong apply for service hani kidan view available service klik hantu padahal nang ta ngin yu yang ne kindan sibun teliba nik service pengilaban apply online ban menta ngin lek sha kan number ka bakhat wai hne ka de registration of farmer and issuance of farmer ID ka de ni for agriculture department hani ngin klik
nanta kani ka form yo I hang ne kani ka form ngin pendap ke kerteng jong unong rep hang ne kat badai nong rep hang ne mustar okay, so let me fill up one form ngan pendap ngan ko form kanang ba kan inuksa tu dari female I female dari male in klik hang tai female bat kadi dobat lada kim dan ni kadi dobat lada kidan kadi dobat in pendap hang tu balada kim dan in page page ke h nang tu ke h yung ki kedai kan no ban mantu in shu pendap baik teng ke h hang tai hang ni teng ke h kadi dobat automatic kalau wan hang tai kerteng kimi kepala ni ulok ke kategori ngi de KST anta ka ID type kan David ka voter ID kan nomor jong ka pick okay mentah di nang tu ngin page kin ka level of education jong ki kadai ayu kala pandai LP kala pandai UP secondary lani higher secondary lani graduate kum ta bat ka SMS jong ki ka prefer ta kai ki ni ki ba dang duna ke jing pling in ai beta ka kasi bat kitu ki bala kham biang ka jing pling in la ban ai han ne ka English ru ki la stu hari nang tang ya ban choose nang ne nya ban choose ka photo choose file ne tengin lek syakatu ke bangi ngila save te ane PM kisan te na tu pat ngilek syakatu ke kerteng jong tu inong rep in klik kadur jong I hang ne ade nang tu pat ngin pendap yo nomor phone jong ki hang ne nomor phone jong itu I nong rep ipik nomor hang ne lawan automatic ade nang ta pendap hang ne si nomor jong tu ba pen apply nang ta next step hang ne pin ong do you want to avail PM Kisan scheme hang ne nginai yes ta then next thing in select ya kabang name hang ne kabang name hang ne la da dei SBI SBI MRB nginai MRB la ne Apex nginai Apex nang ta ka branch hang ne in hamban select saya ka branch hang ne kat ba kadai ka branch te season select hang ne ka IFSC code ula one automatic hang tu nang ta in enter hang tu ya account number jong itu I nong rep ngin enter yau account number arsin kenang ban confirm nang ka address jong itu I nong rep ningkong ngin choose ka district nang ka block then ka village ka sinong jong itu I nong rep hadin nang
hang ne ru ngin ai ya ka locality la ne lara ka de ka shnam go bread ngin ai pek ika kerteng jong ka shnam hi. This is not this. Nang ta format type hang ne pat ngin ai veg small namar kinong rep jungi hi ki dei veg kinong rep ki ba red baria u kinong rep ki ba duna kajing dan ki kenduk siap nang ta la da don job kat number ngin enter ne la dam don ru ngin nai enter nang ta ka annual income hang ne ngila ban ai kan no ka bang ai la ne la da ngila ban ai moi kajing yo chuki hang tu lai pho charge nam lane so pho ja kan ba yu hane ka ownership kan long individual lane community kat kum kajing kat kum ka kajing ka dokumen chuki hane ownership lan holding kala long single lane join the mostly kinong rep jingi kilong single. Okay nang ta ka land area in hectare ne la tho ne in hectare but la dangin calculate ya ka area chung kinong rep bun ki ba ai bin 1 akar la ne 2 akar te 1 akar kanang equivalent ba 1 akar kanang equivalent ba 0.4 hectare. Dan ban provide yang kalan details kalau ka bastom te bun sin gi shai be hange no nginam provide yang kalan details nantai ya kini ki type of crop category hane ngila budget minimum arjai ki jingthong hantu pila banai cereals shane ngia thung yu kuba lanu khau rice te ngin phia no itu ke area jingki march 0.2 but kene ke production ru hang ne pila banan tat ba kila ban penmi ha ke khatsan la ne arpho kuntal ha ka shisnem nanta hang ne pila banai kini ki vegetables kinong rep jing shene pun ki ba rep ya une u biscuit la ne u squash tin la hang to 0.2 but ke production jangki ni na tat life kuntal ha ka shisnem hadin nang to anda pila ada man penat tu form satik ya kene check ya kene agree hadin nanta ya kini ki token number ne pila banai token number kenang bahkan sub yangi bangin wat register ke dalam tanggoi nanta ke serial number jong kini kinong rep jingi kat noteli pila apply pin pendap hantu serial number mo but kadit of receive common kat sngi kani ka application receive on dai hangne komut ka sngi ka ba pio priang ne tu application nau no rep komut kala banam dai menta ka sngi kan dai kisngi shibu menin la ne mensisngi bakiwan ban submit shapi tapi klik ya kata tarik bagi kiwan submit dan pi entar yo new what verification 6 ni nang tapi submit klik on new submit button nanta pin up ketuk ni po kan sipor kasong hakan network jong pi la kalong ka step ne kasuki okay hadin ba pi pila submit kan ngin poisha kanika next step mat kata kalong ngin attach ya ki annexure
cái next cho hàng này các bạn công cái đấy cả passbook để anh này bằng passbook ta choose file các bạn fill ada sip lupa po komputer pisu double click tu ta saka epic choose file fill ada sip lupa pisu double click tu ta kalan certificate lah nih kalan dokumen kabadai pin choose ya katakan kalan dokumen. Oke, nangta additional kiwi dokumen ladadan pila ban submit lane ladam dan melilai nomor ni badan kam tang kini ki mandatory kini ki ba star mark hadin bagi lada ban choose kini ki dokumen berkhaj ni save annexure kasong haga jeng step berkijuski jong kene blok jong pi hane katno baka simpor ban upload ye kene. Oke, hadin ba ka lada ya kaban upload ya kitu ki annexure ka last step hangne kalong ba pin submit. You click by uni submit button. Hang tu komun. Ngi lada ban apply ya kaneka ya nakabenta ini i nongrep. Namta ini aplikan. But ngi sanut down ya kane ka reference number na kabenta ka future reference na kabenta ba ngin yo ban track ya kane ka application hadin mi save ya kane haka komputer jengi ban na kabenta ka future reference ngin save hak tu hi ka kerteng jong tu i nangrem jengi. Oke, hadin nangta ngilaban like biasa ibu ipat next applikan klik hang click to initiate new application. Okay, thanks for watching and subscribe for more.